Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fabricate Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Ka National Tuberculosis Elimination Program, kadika thong ka ba hakamat jok Sarkar India, banyak kun persya na kabentaban penduk jan ya ka jingpang tuberculosis ka bala dekat ya ki babun ki mensim Briew hakani kari bat kentup ru hakani ke Jylla Meghalaya. Kat kum ka National Strategic Plan jok Snem arajar khat ar haduk Snem arajar khat nyo. Lingbak ni ka program la bu thong ban penlong ya kari India ka bom don shu ya ki nong snong Kiba dan ya kani ke jingpang ne ya ka bala tip kum ka TB Free India. Ha ka bakat nat ka koi ka kya jong ka Sarkar kala sam ki dawai kita shen syaki nongpang ban aru ka jing sumar ha ka ri barok kawai ha ki hospital bala bu kerpang da Sarkar. Ha ka jing keren baka Batisi TV ka Assistant TB Program Officer ka Dr. Snem Rentatiang kala thu ba ki Briew ki bayo ka jingpang tuberculosis ha kini ke Jylla Meghalaya haduk Snem arhajar arpho ki don kumba 1,000 shispa saupho arngut ha ka ba saupho nak shispa kidai ki kentai bat nriu pho nak shispa pan kidai ki shenrang kat bahau Snem arajar khat khandai pat kidon haduk 1,000 sauspa saupho arngut ki balangat hakini ki jingpang kat kum ka jing thu jong ka TB HIV coordinator ka Dr. Eling Score ki Briew ki badan ya ka jingpang TB bat kum ju ru ya ka jingpang HIV haus Snem arajar khat khandai kidon shispa nriu ngut kat bahau Snem arajar arpho kidon shispa khat lai ngut bat haus Snem arajar khat prapat kidon shispa iwe ngut. Status jong ka TB ko ka state of Meghalaya mata haus Snem arajar khat khandai kidon 1,000 samspa ngut kidon pang TB kata kidai lagi new case but give treatment case total patient le haus Snem arajar arpho kila khamhyar khandia poisa ka 1,000 shispa saupo angut kita gede total number of TB cases in the year 2020 ki kani ga daw ba kongsan kadi pakasiar kani ka Snem arajar arpho kala panding ngam ta kan ka pandemic namar kumba step hi kala don ka lockdown di bun banai ada don restriction ru yakini ki nongpang bakini room syaki hospital ki di nakaling jong kini ki district ki staff ki field staff ki ada kan bala hi bandai syaki snong khabat haka tu kapor pandemic ru haka por lockdown ru ki ada hi ban reach out syaki jaka bagi ki haban pen kenang bagi Briew kinyo hi ya kata kajing sumar kubagi di ai da bai ki de da ke kali jong district TB officer ki pen koi hiu da bai hadu yeng jong nongpang kum ka thong ga bani bu ane ikwa hi bangin achieve ya kata ka elimination by 2025 ka elimination kamut ba numdan sho ki bapang TB barokai kindon hi kinukis kumba sau kusau ngut naka silang tiga population do Meghalaya hadu kumata u Snem kala poisa ka lai punyo lang dan kenya kata sau kusau pelak te kala di bandon hi kinong pangkin ki thong ki bangyale matang yale kat bala manta bangin diagnose bangi detect more ti nakata daw ki district barokai ki pelong ki active case finding ki bale house to house visit ba klang bagi haki TB free block klang bagi nyo ban kat shi kinong pang kinyo ban detect ya kinong pang ban eye treatment ha por babyang ni jingpang da kade ki airborne disease ka ba spread through the air de kawai ka ba kongsan kade ba kito ki ba pang TB hi ki ban strictly follow ya ka cough etiquette bakin dai ka ya ka shintor hapor ba kicer ho kisandria kinembet ban bia pathar sini satai nyamar ba utuk nyang jibang ula pan spread sikwi pan ti ndai kum haying hasam ru ya advice ki ya jumut ki bakin nem ya khle than ba ki da ki de positive case ki di ban
Nimi jam than bagi bahaya ngasam. Kidi ban kam ya paji dan dia habaya keren bai syong ya ayuru kidi ban ka sentur ke. Bat ka bam kidi ban long ka ba dikena ban bam nama sisin bagi nong pang kila di dawai hi kila sedang ya dawai TB hapo arta yau kimlong infectious syu kan. Nak banta ki nong pang TB ba ro khai le ka diagnosis hadu ka treatment ba ro khai kidi ba yo mendon kam ban siu pisa ru em. Nak kalian ka sarkar India ka ru ya ka nutritional support ini ki nong pang TB ki yo san spa tingka si banai nadu baki stang bali dawai hadu bakinda kot ka dawai ki kidon ki badi indru banai ki yo indru banai kidon ki badi khandai banai ki yo khandai banai kidon ki badi snem arsnem ru kin yo bai kat baki dang di dawai kin yo bai ya ka to ka san spa tingka nalor kata kini kinong pang ki badang thamai ki nukis kin yo news pa san pho maria sang di dawai kin yo news pa san pho kata traveling course ki house them arajar at pho ki total patient bang register ki both public and private ki bawan ki ba notified private sector ki dai 1,000 sis pa sau fuar bat ki bayam kalong 100% na ki kies bang register kam shong hakabamu ndi kidan kini ki bad habits kom ki to ki badi kian ke badi secret ti ki kham ka jing pang TB ka kham khan bor ke haki ka kham ki ba kin jam na ba kum ki badi kian ni kim ti kana sho ka di dawai teng ki sangi hi yo dawai si teng por kim pun ko yo dawai ndai ki ayu pada kam dan ru yang baka no ka jing pam ka ban pendong TB ka ban thau TB dan ko kata ini kinong pang TB ha ka jing shisha nila hikai yaki bakin bu ada katin ka badan ka jing tam di lalaki biaru lalaki jerho ki karkha ru ki deban biak de ha ka katin but they ban ya kam tu de ban ratap hai ka tukatin temban kasi ya ka tukatin ta de ban the shkanala ki de ban ti la ka kliu kin ta ba khando ya tu biya bro khan ki don hi kimla ya ka ta ki don hi ki Briew ki ba perkut ya ka ta bai ki ba no tempo habat de teng ki la di langi ki nak tu shimlai arna ke so bala khlan ki la no ki la ja kira di private dah kalau pang biang kira private dah hadir dalam sudah pisah mana private hab siu pisah kan ka baites ka bai ini rong sudah hab siu pisah kim pisah siu kiwan pet biang sangi jadi tu kilong irregular treatment kitu kan ki Briew kum kitu ki jat ngopang ki bangi sitom ya ban treat ki nama teng kila develop resistant berokhat kala ya syaka multi drug resistant kapag treatment kam de shun ru banai kala bali Snem arsnem nakata baru bor ni ila council bahana du ba diagnose kinopang baki de bandi ti kena kadawai hadu badakut hadu bagi ongi doktor ba kin follow bar ka igi advice bagi doktor ban ki ai ki ya por ba ki diagnose ki kumlo bakin de ya ka test kerka hadin arbanai bat kumru bakin de ya tes kerka hadin ka hindu bana baki ko dawai nalor kata ndai na kata hadin baki la ko dawai ru kla ila declare baki la kiot ani kla complete man ka hindu bana ngin haban follow up yaki hadu arsnem man ka hindu bana ngin hab bat ai biang ka kerka joki bagi tes hadu arsnem ketibi ka kham kta bhai yakini ki balado kan Snem hadu kini ke reproductive age khasan Snem hadu sanpho Snem kata kalong kata bah ke babud kinopang gide na kata ke age group khasan hadu sanpho 88% ka cure kiba khla rom ta 4% 3% 3 to 4% kiba bu na kiba khla ro kide gitu kiba regular treatment kiba di kenal dawai dah kila jam kila sangye kibandi biang kila sangye biang entah kila stis entah bagaimana kini hinong pang kiba sangye di dawai ru ngile yet ki fisap di hab li yet ki sudu sangye
baben kongo iki bagi biang bagi bandi dawai don ki don dapre joki di bawan biang ban continue ke dawai don pada ki ba kim tada ki kongo barwan rekim wan poi support ki caka ba ai dawai menswa ya ki dawai ya ki ba ki dukies ni ai sau ki tablet bagi di hak intensive fees sadin kata padeng I likely hak contribution fees hadu untuk banai jadi kini kiri treatment case padeng I bat ke injection ya injection ar banai yang tanya bisa stop no hadian ar banai bisa ai tang kita tablet hadu berlaku untuk real dan prabanai kita ditangi kiri treatment cases di dan daru Snem ajar karfra la persangi alo yo streptomycin gila ai tang kita baik but dan show kita ki lukis ki workis barokai ni ai ke ju ben namar ba ni da le ya ka ni ka diagnose ni da check ya ki ba la da ki de ki MDR ru ni la ban detect maria diagnose no pang ni da pha ya ki bagin ya ka sibina just kenapa kita ban detect la da ki resistant yo no da bai ni la ba ji pang TB ka spread ni ba ka le te ba ni siam ro ba ki pang TB ka tham kta ki Briew ki baduna ha ka bornet junki ti ni menta ko ba ka long ka program ni ka target bhai ki Briew ki group of people ki ba don ki nu jing sitom ko ki nu ko mo disease ki badana ka met ki Briew te won kong e ga de ki jong ka HIV pi te bi jing pang HIV ba ki Briew ba pang HIV ki duna ba ka immune system junki ka long patron te jukna ji pang TB hakum kini jai Briew yo ka takalat ban multiply yo ka takalat ban manifest ladi te na ta ka dawngi hakum ka program ya le ban target kini ki badan ni ki pang HIV bangin test ya ka ji pang TB te program kala pelong yang ni bang di ban test kinu pang TB mas ni diagnose TB ni rugi advise ki bangin test ki HIV namada da u dong pang udan ya ka TB dangim diagnose ki HIV ti kamen to agin treatment jungia ka treatment bingi ana bata ka TB namar ba kan simpor ba yutu nong pang banjam namar ka jing pangan khisi ki ho ti na ka ta ka daw da ngilap ka ju ko por bonu nong pang udan ya TB udan ba HIV ngilap na ki treatment ha ka ju ko por ti rangkar ro kum jo ikini ki pang HIV ngilap pen long ka ta ka program ba kiro na kalian jo ki kin screen ni tu ki nong pang ki udan HIV kin screen ya ka ta ki south tulik simptom bagi ong jing sien nang ta ka jing her ka bormen nang ta ka jing mi se abdan miet badang ta ba debat ke jur ho ti la da nu nong pang badan ya ka jing pang TB jing pang HIV badan ni ki sign simptom ni pha ki bagin screen ya sputum junki screen daga ta ka sibina namal ba ni di ka rukam test ka balong sensitive adu kata ta bala da udan tang khan dia ruknya jing pang TB hakiru ila bandai do siki kuloilan tin lor kata ngi tesu ikini ki hagi ni papang sini mo ki papang sini ro ki bon ba hari jo ki menta te kino papang sini ro gile kum jo ye kini ro screen hi ya ka sini ti kino pang TB jo ngi ro kumenta ki man ni kino pang TB ngi screen ya ka jing pang sini ro te la ki don jing pang sini ngi treat lai ki ha jo ko por te kiwi jing pang kum ta hi ngi le ki ngi yarab ki lang ngi coordinate lang ba kini ki program na mengilap menteri iki harga juga por penjam iki sini sila ba taman muslim lagi jing lab jungi don ba sispa apo sispa lepo sispa soko kino pangi badan lah ya TB bedi HIV te ini bedi ki MDR ki bedi drug TB ro ki don badan HIV kini lagi dong ki hari nang pang MDR ki bagi ki drug resistant TB kini lagi long mandatory ki bangin test HIV nomor ba kadiban showing treatment ki di ban TB kita ki status jungki okay mar bangim dadan ka jing khain bakum kita tang bang kat kum jing lab jungi ka long kum tai kam dia phe than ki dan hi kum ta 40% kan thai ba 60% isin rang ki khambon hi isin rang ta malong kam da ya phe than adu ta ta go we ki di pulmonary TB go we ba de TB ka bakta ki wi ki to khat met jong ka le du Briew ti kumangitip ba TB ka labang kata ya paro ki benta jo kamen lai la to ki o yo to sim bar ki snyo hilab yo TB hanu no benta jo kamen ti kita kini bar khoi tum lai ki ko ki extra pulmonary TB bar ki pulmonary TB ka bala ki kita
Kini baru hai TB kini baru hai kita TB pulmonary extra pulmonary isumar yang ni po RPHS hospital ki challenges ki panang kong ete gede jing bom di dawai tikna ki nong pangjungi ada ki nong pangjungi ki dangman shop nong kui doktor shui doktor sibnai ki di hawai sibnai ki di shui kani ka penjenjan oi ka program naman lagi wan ka wei pat ka por bo batang la sedang ki ma sibnai ki e no ai do wai ki na wasa si sin ngim so tip ngim so nang chu na engin sedang be ki inda kum nui ki ni jai no pang tina kata daw long be don kam e ki no pa jungi ba wan ki la diagnose ki pang TB ki nyai ne be how tu doktor basupar kam tam ne ha kani program na mal bagi dawai ki dong be yo ai ti jing di dawai TB ko long ba Jylla ka ba du bana ki simpol te la dangi di private ho ai la ban yo ki dawai ni private doctor ro re ki jing ro pade ko long ba klak ta ka pla ya ka kamai ka ji jung Briew ti la si da ka long kum tar ta ki la da ki e no tang siteng por pade kani ka jing pang kanum ko na mar ki don kam bandi hi hado kum ban ru bana kum ba de ban bu ting teng kampala e ka taru la da ka jing pang ka jam ti ka ban ka ba ka number 1 challenge te de ka ta hi ka ba ki nong pa jungi di ban long bandi ti kana hi da wai la da ki di ti kana nga kemen bi ba ngin job e ka ta ka thong ka ba ong ban ngin pendu jai ki TB dan pendu na ki TB ha Snem ar pho ar pusan kinda wan ha last stage kum to kla sitom ki kala jur te la sitom ma penjem ki teng teng ki yo ki jing pang TB ba kham juan ba lak ta ki jing pang ba kham support na ta daw ki de kum kini ki betu no ki jing em jung ki ban wala dangi wa ki wana ka first stage idang la musu mari ki kam ba biang ki ti kna ki do wa ki do bro ki ko na ta daw ya chi bi ki 88% kum ila on to